Hello guys. Ngin ïa leit kai sha khlaw. Sha Blei Lakher ban leit jngoh ki jaka la jong. Peit peit kine kiba ha ïing jong nga ki ïa ïaid ryngkat bad nga. Peit ki jingitynnad ka jaka. Ka jingpyngngad ha nongkyndong. Along nga. Ne dei u ma. Let me introduce my family. This is my mom, my sister, my dad, my brother, my uncle, my neighborhood. Peit ki jaka ki long kiba itynnad bha. Kane ka dei ka shaw Umkrem. Peit kine ki ïa ïaid ban leit peit kai ki khlaw ki btap. Jaka ruh ba itynnad bha. Peit kito. Eh, la reng. Peit kine i mama jong nga. I long ba handsome bha. Hangne ngi la ïa sdang ban rung shapoh khlaw. Peit kitei kitei ki ïa ïaid. Lynti ruh ba jngai la thait. Peit kine kine ki ïa ïaid kim ïa thait re. Peit itynnad bha ki jaka. Ngi la sdang kiew nangne ki ranab ki thep jong ka lyngkha. Ngi sdang ban kiew. Ngi la ïa thait. Peit to la ruh ka khyndew. Ngi ïa kiew une u lum shatei. Peit peit ki la ïa kiew. Ani jingthait. Ani ka blan. Hooid. Ani ka syntuid. Maset. Ine i mei jong nga, i Smei. Ni la ïa thait. Thait lo. Ni ïa chong kai namar thait. Ïa to. Peit ki la lar ha jrong. La lar ha shiteng thep. Ni la thait. Peit i syntiew stai bha. Ni la thait. Lina rung. La biang. Ni la thait. Wow, ka jingitynnad ka khlaw. Ta kynrah ta long tei. Kiew lai rat. Hei, tai la khlaw. Kynrah. Ni la ïa thait. Peit peit kine. Ki ïa thait re. Ni nga da thait la samen samen. Peit ki la ïa thait. Bun pynbeit a khlaw la jong a rong i briew. Peit. Ni la ïa thait. A khyndew bun pynïaid ong la jong a rong i briew. Ka jingriben da khlaw pyngngad bha. Peit pyngngad bha ta khlaw. Peit na i khlaw stai bha pyngngad. Peit kane ka ding ka long kaba itynnad bha. Peit peit. Peit une u maw sakhi. Jaka jong ngi bad ki briew. Une u maw sakhi. Peit kine ki diengsoot kiba bun bha ha ka jingitynnad bad ka bun bad ka itynnad, peit. Itynnad bha ka khlaw ruh. Hangne lei ka jaka ka long kaba itynnad bha bad ka long ruh kaba rit. Peit, peit. Itynnad bad ka pyngngad. Peit, peit, ki ïa ïaid, ki ïa kiew sha u lum u khlaw. Peit ki dieng. Wow, peit kane lei, ka maw. Ka long ba itynnad bha. Peit, ani don ba shna ïing. Ani itynnad ta ka dieng. Kaba pur sha u maw. Peit. Wat sngew ei mo paralok ba ngam nang bha ban kren ktien Sohra. Ngi la poi ha jrong lum ani thait. Peit ki jingitynnad. Ngi la thait. Ngi hiar biang sha thi sha them peit. Kine ki bahaïing jong nga. Ngi ïa hiar sha sha shapoh sha thi. Ka long kaba saiñum, kaba kynrah. Peit kine ki tnat dieng ki long kiba heh bad kiba itynnad, kane lei bad kato long ba heh bha, itei ne tnat ha ka heh. Mynta ngan bud noh ïa i mei sha thi sha them, ale ngan ïalam. Peit, long ba itynnad. Peit kine ki tiddi ki long ba itynnad bha. Peit, peit. Ani itynnad. Ngi ïa tur ki saiñum saiñam ban leit peit ïa u put lajong. Peit, ïa khlaw lajong. U put u sam ngi ïa leit peit. Ngi ïa tur ki saiñum. Peit kane ka ket maw ka long kaba itynnad. Peit, bad shiliang, bad shiliang la da. Woohoo! Ani ka jingkynrah saiñum. Ale, ale ngan ïalam ïa phi ka khlaw jong ngi. Peit kine ki la la rew ki long kiba itynnad bha. Kiba don ha jrong jong u maw. Peit, peit ki long kiba jyrngam. Itynnad. Woo. Acha nwa. Ya. Ya noh, ngi ïa leit noh sha dawei jaka. Sha kawei ka jaka. Ngi kiew noh sha te sha Laitdom. Ngi la thait. Une u maw put ngi ïa thung. Thait la. Une u dei u maw put ba ngi leit thung mynta. Mar shiliang khlaw jong ki briew bad jong ngi. Hangne ngi la poi ha Laitdom. Peit. La thait, la jrem, la jrai ki dong. Leit noh sha hato. Ngi ïa leit noh sha thi, ale ngan ïalam. Ale ngin ïa leit noh sha Port Blailakhar. U lynti ruh ba jngai. Nga hiar sa kane ka khlaw diengkseh ale. Sha thi sha wah. U la ïa thait bha ngi la ïa ïaid naduh shithi shithei. Ale ale. Peit syntu ba itynnad. Khoi. Poi sha wah Berkhar peit ka jingitynnad. Ki um kiba sngur. Ka jingdait thah tang ba. Ah, pang. Chap. Da tebot i kjat. Ngi la thngan ngin bam ja noh. Ka jyllei. Jyllei sha breng breu. Bye bye, ngi ïa leit noh. La dei ka por ban ïa leit noh, ngi ïa leit noh. Sha la ïing la jong.